Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamenta kasngi. Kinong tray bat ki engineer jongka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL ki badon hakalama jongka Coordination Committee of Registered MEECL Association bat Unions CCORMAU kala pelong ye kajinge ki bajai jai men haga pratorik unailar ningkong ban persya ekarai jongka Parliament keri banwanra Electricity Amendment Bill Arhajar Arpuan bat ban IT Shaki Company bat Riushimen. Ya ke jing persya ekarai ke sarkar NDA kilami proyek ba hakmat ke office tray kam lum jing shai shilong haringkat ke jing tho plakan. Ya ke jing ki kinong tray boarding la kershan da ke National Coordination Committee of Electricity Employees and Engineers NCCOEEE. Ka resolution ban persya ek Electricity Amendment Bill Arhajar Arpuar bar ya ka policy jong ka sarkar pedeng ban IY no ya ki company boarding shaki company shimet ong uba PK Sulen president ka coordination. Open tip babaro kinong tray ka MEECL bat ki engineer kila milut na ki jaka tray bat ban yasno ti ha ka jingeki bala pelong ha keleng kari ringkat kara plakat bat ki bana bashi kenta hadu ar kenta AA habaro ki district headquarter. Kajing yaki kalong ka bajai jai bat kanum dan setia kajing penthut ya kajing sam boarding yathu uba Sulen. Kadkum kajing ong jeng u ke Electricity Amendment Bill Arhajar Arpuan kadai kabala wanra ban penkala thamai yaki kendon jong ke Electricity Act Arhajar lai kaban kta jur hadin habut ya ka company boarding yaki nong pendon kam boarding bat yaki nong tray katenat boarding bat kum juru ki engineer. Open tim baha usnem balala ke sarkar pedeng kala kular limba ke shithi bala pha shaka United Kisan Morcha haga khandai terik no pra Arhajar Arpuwe bahkan omwanra satya ya ke amendment bill ha parliament klem ke jinges lok bat baro ki hun bayadan benta kenthop kinong rem kampat shemladan satya kanu ke jinge phliu jingmod hadu menta menne menta lada ke sarkar pedeng kala shimrai banwanra bat menjur ya ke amendment bill Arhajar Arpuar ha parliament haga pratorik unailar Arhajar Arpuar kanehi kan pin isai ya ka jing pin khen ya ka kular bala ai da ka jing tho shaka United Kisan Morcha ulaong. Amendment Bill 2022. Hakane ka bill lawan ra hakaba an IT no sekiriu shimet ki private party ki bensam ya ka boarding sya borok away kari India ngakwa ben ong pi ba hak state ke jongi hak ba ke sarkar India kala day banya penbet lang bat ki state government handrai la shule don go PE akwa ban penpa hom ne baki jing tuna jong ki jing trekam jong ki power utilities hapo ka jalla ka jongi ngan kren ya ka ai ka badai syapang ka jalla ka jongi kalong nam benta ka jing tuna ban trekam kinong tre nakaliang ka jong kinong tray ni tray ar phosa ki jugali ki badan na po ki power stations ki substations ki engineer baro ki pendap ya ka duty ka jong ki bat ki tray hok ya ka duty ka jong ki wat hapadeng ki jing duna ki babon kini I hakine ki benai ki baladep hakaba one lunch shop Claire yang uslap handrai hapo arsni laisni lala ben penbiang yakilai baro kene kai kejing tray kabakum kinong tray ni ya ka service ka jongi syaki paida handrai ka bas kosi kalong baki bor ki bahalor nam tiap nagai ka daw kadan dai kum kata kejing tubu ka jongki ban pani bakane ka utility
ke MCL kalau fail badai ban handover no seki private ngakwa bani thui pi hang ne badaki phau hajar crore la sim yakini kilon nagabadda jongno ban snai kilan ban bhai kilan ban bhai substation ban bhai power station hadin nang ta ban handover no seki private akaba chief minister jongi power minister jongi CMD jongi kin hak ban lek hakmat jagini ki private party ki ban run ya ka power hang ne ka state ka jongi ban request ya ki ban ang snobha ai like yo pajba u jongi hakador ka babet lam kumta haka election ngila rem lam kumta haka election ngila rem kene ke message kabang akwa ban pha sa kinong mikmat ki jongi ki ruling bat ki opposition takan mau ya kani kakten haka Patrick August arajar arfuar balada pisya pakinuan ki private party yang ne pin hapan len ngo ya ki hostem arajar arfulai arfusau arfusan ban ong bas ngoba ai like sakisnong ki jonga langkumta ngam nuot chapanen mi namar bakador kalakil palat Saki industries mentangi ai kador kabaret kat bau consumer domestic uhapan siu tam kata gade ke ki beciatrai pila je aswa ka jigem ku jongpi baka software kan chongdor nyau pho pha kror Let kali ya software juga nisak. North East Space Center. Kanu ke software ke jongka. Handrai ke software. Hang ni apa ke jela ke jongi. Na bentau spot meter kedai nyobo pra kror tengka. Kali ya ki bakin cai, bakin ada details ke software ayu ki bandra kum kata hang ni. Kalau ada kapor, hakaba nyimla jo pan skap. Nyimla bani, jadi kon kiti ke jongi, bakin lek cepok ki madan, siki surak bangin krong. Shua pan poi kata kapor bangin krong mangi, ngin per krong yak sorkar. Ngin pulang ke leader, bakin krong maki. Hi ki jinge mata. Kinoi kai ki yam.